Ka seng hanyo trip National Liberation Council HNLC kala berngem ban khang dam ya baro ki tempel jongki Hindu lada ka kutamba suraksya parishad KSP ka not ban pakhang ya ka surok ha ka jingdawa ban pli ya ka kremau jumbun ban lekniam ki Hindu ha ka kerwo ba pelaj da u General Secretary kom Publicity Secretary ka HNLC uba san kuparno trau ulong ka jing berngem pakhang surok bat ka jing kensyoj sneu ya perniam ka KSP kan om penting yangi Hanrei ki pen pau perthei ya ka jing thmu ba shisha jongpi ban pen sapriang ya ka jing shun ban pen mi ya ki jing yakan at ha ka jaj ban reu bat ban pen duk jaj ya ka jing long trai jong ki jaj ban reu han new trip lada ka KSP kanut ban pakhang surok ban dawa plibiang ya ka kremau jumbun ka HNLC ka ai ya ka jing berngem ka batang baro ki tempel ki Hindu ki dai ban khang dam lada ka KSP ka persang ban pen khi ya ka jing yakan at sneu yeper kan sasakhi ya ka bor bapura jongi ban pen becam ai bahkan long kabashai lada ki tempel ki dang yai pli ngin penting na bakin jot rathai lada ki kwa ban penbitat kin sayoi ya ka jingle persya kabashisha kumno ka along ai bakin tip baki pat new trip kin om kenran din da ki jing kersian ki bru banabar ban pen ibor ha ka jaka jongi ulong haba penrem ya ka jing kentho ai ding bat jing berngem ka KSP uba san kupar ulong kani ka jing man tuklar baklem nong rim ha ka bri jong kadai ka jing herma ya ka jing long trai ri jongi ka kolsor ka hok jong ki trai ri trai muluk kani ka jaka ulong baki pat new trip kira dai ki nong ri nong sumar ya ka krem mau jembun da ki pateng la pateng haswa baki no kino ki briu banabar kim kam ya kani ka jaka kum ka jaka le niam ka dot bar chnong ma sun ram hapo ka khasi customary ro kala pentri kam yala kabor ban ya da ya ki jinglong kerpang jong kani ka jaka ai bakan long ka basai on om don ki bor banabar ki sen sain perthei ne niam ki badan hok ban batai kumno ngin pniat ya ka jaka kentang jongi